to kum ka dak ka shin ba ya kane ka friendly homestay la pli mata ka sngi bat ka jingkit bok kit yang ya kine ki arngut si parlok ki balairai banya trailang banwan ra ya kata ka bangi ong ka self employment banyang halaki jong kijat nginyak hap ngone ribon bat la pli ya kane ka homestay. Ya ka homestay ni ka yang basa ka balai kutang ka friendly homestay hamau senta di bawah distrik la pripat ba aksni saja ga kasan tarik naweng ajal pesan daw MLA ka omsning Dr. Celestine Lengdo. Ya kan ka homestay ni ka yang basa seng arngut siparolok di balik kelas lang mensua kata ba finding star Lengdo na kasinong mau sentai baru ba bitai binong na marnga. La sakilang hak ni ka sengi rengkat ka jingdon uba 11 makdo boleh orang bak sinong ka mau sentai bat kiwe kita orang bak katai mau sentai kum ka jingkit bok igini ki siprolok UMLA ka omsning ula no senjang sipo haja bagin pendon kam kum bantit me rit kimola ni ginu ki ba ki sngi ubin u Dr. Celestine ula ong ba yeng basa habhoi ki khamjam kadol lada ya nujo berkiwe bat ula aimen sim yang ki samla ki ba sim yang ki senjam banjeng hal ka jong kejat namar bag sokra kamla ban aikam ya baro kisamla ula ong bahakan ni sokra MDA ban sina homestay ka ai 100% ke jing yarap bat ka pisaru ka pelaj wut tang supen biang ya ki kot kisla. Idea yang pelat. Kamu langsung simple but effective. Oh, man bam kana telak yang pelat. Di sisngi arsngi laisngi la ban pelut apok riboy. Tiki basa nang ni kila balik kai dam sai bro. Mi man step balik kai sawan pai biang sene. Namar balai ki homestay sene ki kam jam kador. Ladangi compare bat kari kenjai mo prahajar 10,000 simit iwe kamera. Hang ni tengah 4 kali yo malik mo. Tengah kermen bakar rates ke jongi hang ni kan long friendly rates. Mo friendly homestay, friendly rates. Tengah mkuak ban keren jerong. Ka sorkar ka nomla ban ai kam ya u man la usamla la ne ka samla. Ngi dei ban taulat ban yeng halaki jong ki kejat. Kami mariang ka internet, kilum kiwa ka internet. Hoi kilum kiwa jongi kim da internet kumbalong sesora. Tehen rei kidon la ka jong pat kata ka beauty ke bangi ong. Tena kalian ka jonga kum chief guest. Mdei bangalong chief guest. Ngasukwa aban kit bok kit ruyang ni kini ki arngut hakane ke envelope dan 10,000. Toh ni IT sefi. Pila ban tit mate barit na pila tan tit stool na kat ba pimon tamba kadai ka jing ya kit bok kit ruyang. Balai ngabe na do no omsning banwan sene galong ba ngi penslur ya ki khun samla ki jongi ki bakloi ban le ya kano no ka kam bat ngatrai fitip hapo ka ne ka sorkar MDA hakabai de bit ki homestay kasyong haka jingla jong pi ban penbiang iki kot kisla 60% subsidi ki ai kabamon lada fishim ka loan sipolak ndriulak kal IA ka sorkar pihak penpaitang saulak tikidon pat ki kendon ken hala-hala ka kategori kidon ki bagi yo hadu 75% ke jingerap na kasorkar. Ti hadin mapila sedang kumne pidang la hi man imi apo kanai ka office tourism kebadan hajiwa. Ti kini kilat kilinti ki ba kasorkar ka ai. Ti ngi barok ki bedon hang ne ngatrai kaju kemensim ngidon ban kit bok kit ruyang ya kini ki arngot ki kun samla ki jongi.
Kane ka style ban sna homestay ka jong pi kalong nganong no kadai ka Chris umdai tang ne bat sabar jong kari India ro kita ki air frames ngiong mo halaki jong ki size ki don la ka jong ka jing itnat ti ka jing lut ru kalong ka babit umdai ka pada rempalat ngatrai baro filayo bandrung te ka ba kaddu ka bangila ban ong kalong ngikit bokit riang yepi bat kata ka jing ong jong pi bai dei bat kane ka surok ai por nga katto kane por ngi kerman ba naka pilu di ngin sala ban yo andang ngila ai ka proposal umdai tang ne kiwi gi banta ki batang dei ban yo iki extension jong ki surok sakidong ba fer